Da ka jingkyrshan byrngat jong u paidbah, u Prah u la ïoh ïa ka jingjop sa na Mawlai constituency, ha kaba u Bah Brightstarwell Marbaniang, u kyrtong kane ka seng saiñ pyrthei, u la ïoh 24,262 vote. Une u kyrtong u la tam ïa u Bah Teiborlang Pathaw, u kyrtong ka NPP, haduh 15,648 vote. U Bah Teiborlang Pathaw u la ïoh 8,614 vote. Hadien jong u pat la bud sa u Bah PT Sawkmie na ka seng United Democratic Party, uba la ïoh 5,142 vote. U Bah Marbud Dkhar na ka Indian National Congress u la ïoh 1,506 vote. U Bah Wandonbok Jyrwa na ka seng BJP u la ïoh 450 vote. U Bah Stepbon Kupar Ryndem na ka All India Trinamool Congress u la ïoh 255 vote. Bad u Bah Tarsisius Mawlot, u kyrtong shimet, u la ïoh 264 vote. Ki vote kiba la leit sha ka NOTA ki kynthup 254 tylli. Nyngkong hi nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei mo. Ki baroh ki jingpynïaid ki jong U Blei, ngi aiti U Blei naduh ba ngi sdang ïa kane ka campaign ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te kaba ar pat nga ai khublei ïa u paid nongshong shnong jong ka Mawlai mo, ba pyni ïa ka jingthrang bad ka jingstad mo. Kata hi. Kiei te ki mat kiba kham kham dei ba leit jingmut ha constituency jong phi? Ngi kren hi kaba nyngkong hi ngi ong mo, ki don shibun kiei kiei. Namar kumba ngi peit, ka jylla ka jong ngi hi ha ki bynta baroh ka hiar mo. Ngi phai sha education shatrai duh, ngi phai agriculture ym don ei ei mo, ngi phai tourism ruh ym don ei ei. Kat shaba phai ka don tang ka jinghiar, ka jylla kaba duk tam, the most corrupt state, kita baroh. Te haba ngi wad pat ngi sngewthuh hi u thymmei jong kita ki jinghiar jong ka jylla ka jong ngi, ka dei beit ka bamsap bampong. Te na ka liang ka jong ngi ka dei kaba ngi leit sha u paidbah ngi kren ïa kata hi ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Namar ngi sngewthuh ba dei tang kane mo, nga ong la sniew la bha, dei u thymmei hi u dei beit ka synshar ka khadar. Te lada ka synshar khadar ka long kaba khuid, ka jingkyrkhu kan long na ka bynta uwei pa uwei nongshong shnong. Te hynrei na ka liang ka jong ngi naduh ba sdang haba ngi leit sha campaign ruh ngi ong, lada mo ngi ïoh ïa ka lad ban ïadon bynta bad ka government ruh ngin don bynta, bad lada ngi hap ban shong ha ka opposition ruh ngin shong. Te kam don kaei kaei kaba mo ngi ong ba ngi kwah hata ne ngi kwah hangne. Kat haba ka poi ka situation ba ngin don ha government ne ha opposition ruh ym lei lei.